Kani gade ka Pati CCTV, bat pidang pek yaki kubor baman kasni. Ka MECL Progressive Workers Union kawai ka kenhun ca kinong tre MECL kalapen pa wa ka persya ya ka agreement ya ka jingate balapen mi da ka management jong katnat MECL bat kum kadak ban persya ya ka jingbom la jong UCMD ba kibor badai khmi ban pensyai halor ka sithi bala pha da ka te ka kenhun bat kum kadak ban persya ya ka jingbom la jong UCMD ba kibor badai khmi ban pensyai halor ka sithi ba kilapha ka te ka kenhun kan perlong da ki jingaki da ka basdang shwa da ka jingdeng lamayong la shai ka sngi ka khatwei terik Risau kum mencupan kan mau ya kani ka seng MPWU la seng ha ka khandai terik Risau bat habe kren ba kinong thok khubor ne ka sngi ka khandai terik Risau uba manti prang lingdo kiri uba bat kum president lai tho ba ka jingthmu ban seng ya kani ka kanhun kalong ban yeng ya da ya ki hok jong kinong trei ha kitnat ba pher jong ka MECL ban ya da ki hok jong ki kumjur kan dawan na management dan agen ESL akan penyo yang dijingdan kam babon jong kinong tre bagi de hok penyo imat jingdawa abang isen ya kena kesen union ko jong MPWU idan kimat jingdawa bar kimat jingdawa dan agi diman ko jong na di bor badi pe ya ken ESL Badon kam baka kongsan ha kata kade ga regularizations kam ya itu kibala treslam kane ga regularizations kade kum klong slam jong kane ga union ko jongi nada wen ya kane ga regularizations lane ya kane ga issue na kane ga union ga jongi kamo kane ga union jongi kan collapse no ka kelam no lane kan yap no nama kata daw kane ga regularizations ya kinong tre ka swa kibala treslam jadi kamat jing dawa ka pongsan jong ka union kumjur sa kawai pa kade ga ban pinbiang ya katulap ba ya katulap jongi kum kinong tre kaswa ide ban ai kum ban ai da kata ga equal pay for equal work kum garai lenega hukum jaga supreme court ban ai makat juk anong ya kinong tre ba tre ka juk pakam kiwe kijing dawa kungi ESI Employment Scheme Insurance bonus maternity benefit casual leave PF dan lagi provident fund bat kiwe kijing dawa kam kiba di dalam kam hati cakap rekam jengi kunga fresh ba kinong tre di badan ikon di barik di jongki kila kan bo ikon di jongki kumjo ia banjada na sexual harassment dan ka jingkren to met dan ka jinglek kan sling di kutai apa di office kata ka de kimat jingwa jongi kum ga yini di baro ngi ki casual workers santai gila dan nak deng jing kuslai bat ka jingbam so tanat show hiru nama kata ka kontrak ka bagi ai ru kalau illegal contract kabam ya hap lalu kata ru kawan sakit force jongki bayakin casual workers ki batre yakin division ki fair ki phak ban da penbor ki controlling officer ban phasai ni ki ti nakalian jongiru kum kini ki jingele persya ya kata ni ben kre ya ka shithi bangingim tre bangin sai na kata ka agreement ka baki ki ai maka kum kan ka agreement baki ki ai kan itu ipi hang ni kalong ka ba kila khang rupa ki hok ki jongi kum ya ka regularization ka ban kom dolor kata ru kim dan kinu ki benefits ki bangingin yo like kum ki ni ki PF provident fund mabatai ba mentan di kenika ESI di kenika piru keba por kidan i bagi patek dan kenika union keba itana kar kom sio ke jongki di hadin to pede to ko syahai no asakani pede biang kalian kalomba na kalian jongi ngila da ong banginum tre bangin sio ya kenika insai kenika agreement ke jongki ngila pen kre kini ki atli ki shithi kini ki atli ki shithi kenika covering letter bat kenika format bat hakani ke format
iwe casual workers ihap penap ini ke formal but artli ke kopi kawai ke kopi kabangin hap submit cho utau contract officer over ha yang ibangin sign ni kata agreement bangin imtre tika second pada ke kopi bangin yo bangin bu report ni lagi di ngiru syai ni lapnya ya kini kekam di nang tu pada kami isu nak management ba ladang imtre ban sign ni ke agreement what ia tu ke extension ke bagi juai boro-boro man ke 60 days ru mentakila penduk no ki omongin penduk no tika ni kalong ka bang sultanat